Ka Israel ka kari ka barit tangkat ka jula Meghalaya. Henry, balay pat kiri ki bahe ba baklain bor ki syepti nge ka? Ka jubab ka long baka Israel ka don ya ka Mossad. Ka Mossad ka katnat syntiat ka basyarkhay tam ha ka perthay. Kitnat syntiat kum ka raw lani RAW jong ka India, ka ISI jong ka Pakistan, ka CIA jong ka Amerika, ka KGB jong ka Russia, ba kiwi kim long AA banda yunujor mat ka Mossad. Haba ka Mossad kasdang ya kanu commission ka pendap bej bat kam jufil. Kumta ka Mossad ka penpar nyang kriyat ya kinong syun jong ka Israel. Kidai beliau jiu kilayo yala ka jong kari ka Israel haus nem ka khandai spa sabo pra. La kes hodong ka Israel da kiri Arab ki badai kiri Muslim kum ka Palestine, ka Lebanon, ka Syria, ka Jordan, ka Iran, ka Egypt, bat kiway. Kini kiri kila persyang banher thma bat banle dun bor ka Israel la bun sin Henry kim shem na la satya. Kiliano Hamas jong ka Palestine ki bu jingma be ya ka Israel. Ka Israel ka thu baka hap long ka pengkret lupa be banyada yeldi. Namar kata banyada yeldi ka Israel ka don tang artli kilat. Kabadengkong kadai ka teknologi bat ka arpat kadai ka intelligence network lani ka jinglum jingtip lengba kitnat syntiat. Ha ka bedai ba ka teknologi ka Israel ka long kari ka bah khamat ha ka perthai. Ka Israel ka shnai ki tirthma ki basyarkhay. Nilayu makumno ka Iron Dome jong ka Israel ka yadai ki nong jong ka Israel na ki namding lani ki missile habasiat ki nong syun. Ha ka bedai ba ka kam syntiat pat ka Mossad jong ka Israel kadai ka seng syntiat ka basyarkhay tam ha ka perthai. Ka Mossad ka pitngor bej arpsaw kanta banyada yala ka jong kari. Ka saylut ya kibut kibor banyada ya ki nong jong ka Israel. Ka Mossad ka don bej tangkawi commission bat kata ka long banyada ya ka Israel na ki nong syun bat ban ajing sneng ya ki bedon jingmut snew ya ka Israel. Ka Mossad ka lale shibun ki kam ki blapin par yang kriyat ya baro ki nong syun. Commission ka benengkong jong ka Mossad kadai bakala wat la buon snem ya unong yang lam ka Nazi jong ka Germany u Adolf Eichmann u la penyap ya buon ngut gijiu ha ka por jong thmaba baar. Ka Mossad kalayo jingtip ba u Eichmann u la Petri sha Argentina kumta ha usnem ka knespa riupo ka Mossad kalale jar sha Argentina bakala kidnap ya u Eichmann. Kalawara u sha Israel. Ka Supreme Court of Israel kabadai ka yang syari ka bahalor jong Israel kalatian bishar ya u Eichmann bala rai pendam ya u bala stin pasi ya u haus nem ka kanespa ripuar. Kawai per commission jong ka Mossad kadi ka operation Wrath of God kapamut ka jimbitar jong blay. Ha kani commission ka Mossad kalawat ikli eno Arab kibla penyap ya khatwengut ki player Olympic ki nong le ka Olympic jong Israel ha ka Munich Olympic kabla long haus nem ka kanespa nyufuar. Ka Mossad kalawat ikita ikli eno hadu baganda syamiki kala penyap ya barok kli no iwei hadin iwei. Ka operation opera haus nem ka kanespa prafway kadi commission ha ka ba ka Mossad kala penpulom ya ka jingtumu jog Iran bachna nuclear bomb. Namar ba ka jington nuclear jog Iran kan bu juma ya ka Israel. Ka operation Thunderbolt kadi ka operation ha ka ba ka Mossad kala pelaj ya ki nong Israel na ka tersim jog kli no. Haus nem ka kanespa nyufndriu ki teroris Palestine kila hijack ekling sun badon chispa langut kinong Israel bat kit cha Uganda ha Afrika. Ka Mossad kala penyap lut ya barok kli no bat kala pelaj kinong Israel. Kinong syun ke Israel kin ha perkhat chispa sin syua bun su but snew persya ke Israel. Ka Mossad ka penpulom bej ya kum kita gijing temu. Ka penyap ya kinong su but bat kam ju sydia ni kisaki. Kinong syun ke Israel kisusa ha ka umdum. Ngakermen kla sutnat ikani ka video sungbaha like ke video bat sungbaha ban subscribe ya ke channel. Kublai shibun.